Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Barim ka Sarkar Jilla ba ILheng bad unong yalam ke BJP. Ulaya kendu ya arngut ki Menteri ka Sarkar Pedeng ha New Delhi. Ban pens ngau haki habayadai ba ka jingdan ki breu na Meghalaya ha Ukraine ki ba ompat yo wan phai sha India. Uba hek ulaya kendu yu Menteri kena ka Ministry of External Affairs Uvi Muralidharan bad yu Menteri ka Tanat ka Sarkar Pedeng Kiren Rijiju ha New Delhi ha kalasngi ublay. Nang ta ubah hek ulayo ruban IT ya kashiti hakini ki menteri bat kerpat ya ki banshim kilat ki lenti ban yok pen mi noklo ya ki nongshong shnong ki badai na Meghalaya ki badang sakut ha Ukraine khnang bakin yok wan phai sha India leng ba ki lingsun ki balapen bet da ka Sarkar India kabatep kum ka Operation Ganga ka Sarkar India kadang penbiang ya ki lingsun ban wan ket ya ki nong India ki badan ha Ukraine leng ba ki ri ki ba marjan kum ka Romania Hungary bat Poland Hadian baka Ukraine kalakhang no ya kilenti her lingsun. Namar ka jingsha her thama bakin det kansan haka Russia. Ka Sarkar India kan sabehi ya ka jinglut ban penpoy ya kinong India na Ukraine che India. Where are they? They are now in the Ukraine, in the Kiev part. Kiev. Then also a few of them in the south Ukraine. That is Odessa. All the details are given inside here. Every student. Zaporizhia. Yeah. Zaporizhia is there. And please. Thank you, sir. Lilia.